Nga preso baya piki paralog kwitsnat ben payak ke video ha kana ke channel. Leonel Messi an yale kai ke PSG ha ka UEFA Champions League jong ka second leg Persha ya ka Benfica. Hadin ba Leonel Messi ula Pep ha ka jingale kai ha ka liki wan Persha ya ka rim bat menta sachin Leonel Messi unom dem benta bat ka tim ha ka jingale kai jong ka Champions League Persha ya ka Benfica menta ka shitang senya. Kumban cipekan mau Leonel Messi ulah mensau haka jingile kai Persha ya ka Benfica haka UEFA Champions League badang sudap manager ka klub PSG ulong bau Leonel Messi unom don menta berkati menta ka chance nya na ka daw ka mensau jong kampat coach susu une manager ulong warla do Leonel Messi don menta berkatim Henry ka jingdon jong nemajar bat u Kylian Mbappe ka PSG ka iakhun halaying Persha ka Benefika kan yora ka jingjob penkut une manager ka klub PSG te parlok tangkine ki kubor ngin sekundu akawai pat ka video kublai shibun.